Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kakasi Students Union KSU Central Executive Committee haka khatlai trek unai tung arhajar arphun riu kalalet bani kendo yu SP ke East Khasi Hills District ubab Viveks em ban jing panchai halor ke jing keno badko karukom trek kam hamau diang outpost haka be day ber ke ijahar bala ujor persha ya way u nurse ke nigrams ubla syak kedo bola jrong kti ya kwe ke hepret ke badang hapo khat pras nam karta. Yakani jing kendo layalam daw General Secretary ke KSU Usamla Ruben E Najar barhaba kran sikilat pathai khubor uloong baya ke ijahar la deban ujor nadu ke sau tarik unai tong arjar arpun rio henry kipulet kila syemkam hadu ke henry tarik unai tong arjar arpun rio kabala penmi ya ke jing keli halor ke jing trai kam jong ke outpost uba Ruben Najar ulai thu banakaliang USP ulapan syai ba ke jing slam kedai namar ba ke maudiang outpost kampat don ke bor ban syemti ya ki muka dema ki bahap hapo ke pokso act badai na kata kadau bakala don ke jing pen slam ha ke jing budin nalor kani ke KSU kalapan paru i ke jing susi halor ke jing mi jong ki katu kat ni dong trai ke nigrams ban kersan pen ban yo nurse ha ke jaka ban ai ke jing trai lang ban penlong ya ke jing toket ke bahak keseng kala kentu ye ki pulet bakin penlong ye jing toket ka bakhut bat ka balat na kinu ki jing penbor bat lada lap badan ki persang ban yalam bakla lani ban kersan yo basak do don kti ha ka rukom ka penthot ye jing toket de ban pengat ru ye ki haki kendon jong ka an ka jing kendu mtaski SP ka East Khasi Hills District ba week sem ka di halor ka jing cha hapo nigrams kumba PE akilat patai ke bor kala mi ka jing cha ka basusi hapo nigrams saba iwi ni kena ibadang khatan senam ila asha jorong keti ba ila asha kam kokor hawi no tau shun milnas shunrang bateri hapo nigrams bari unas te hakabde bakani gaman nakaliang ki bahing ila i bakila file ka FIR ha sautrik uni ubnai Henry hadin bala file ka FIR nakaliang ki pulit kim simlawan marmar ha tugasni wala kadika kes ka ba kamye kadi bandi hapo pokso marsenyo ka FIR nakaliang ki pulit jo kamau yang outpost kila di banwan banpej hindi kim simlale ya kata but hadu handru trek hadin bakala wan nakaliang jong kaseng nakaliang kasilong mi circle how to kapor kila wan ban kendu yu medical superintendent joko nigrams ban tip halo kan ke benta ba nakaliang ki pulit ru kila yawan how to kasngi handru trek te kani ka jing penslam nakaliang juki pulit ka puni bakadon ka jing teko akabade ban ai kata ka bakal bishar hok ya kata ka jing long jingman o jing shale jung tai khna bat kani ka kes kamdi ka kes ka bathamai ngi i kumini chat kes hanigrams ka juja na kapor sa kapor bat de halor ni benta hiru ba nakaliang ka seng hakisnam ki baladab ngila persya ya ka recruitment examination ba kapat don ka male to female ratio prapo ki namta ki female bat arpo namta ki male kumba don hakimi pat ki jela but kajing kendu mentaski buat USP ngilaya batai kita ki boro ngila batai ru ba nakaliang ki staff chungki nigrams di nurse sinrang ke bawah napo Rajasthan kilami ban protes kilami ban persya kilabat ki kersan ru ya uta ubri balik aklam ko tai kena ibarat dengi pe ki jela ketang sumi kum gini ki jingja ni ba nakaliang ki patba nakaliang ki nong nakaliang ki civil societies boro kimi ban persya yakum kini ka jingli aklam ko Henry hapo nigrams pat kakala kampung kimi kini ki nurse sinrang kimi kini ki staff napo nigrams ban kersan yuta balik kam makor undi ban pendrem ya kata jingli aklam kor yu Henry ban wat ban persya ru ya ka jingkem ko jungu kani kade ke ba itrium bat ke ka message ni kai kata ka kurwo ka baka nigrams ka pha shikipat ba kamut ba lada ki persa ki jungi ki kinthai ki kimi ki jungi ki lit sumar hantu hatu kindon kata ka jingeda kinli ban sumar tu gila menca takti kai kan nigrams baka ka kan ai juba horte benta bat kadiru ka an ba abadon kinu ki kena kinthai ne ki kinthai ki ba don banle examen ki doktor sinrang ne unus sinrang unumla ban examen ki klem ka jingdon jongki nurse kinthai te bali ki nong punya jo kini grims ki i tai kena berat bada khatsa senem ba uni uno senrang bula banle ko mera kam te nakaliang ke jungi ngi ba kaliang jong ka liang jong pulet ki suki ni nor ni benta
bat ki kendon an baki bu makiru kamdei kaba bat ngila ai cingmut ru ba kini kiwi ru kiba kersan baki ba protes bat baki persya ki pulit bakin le akat jing token ba punya yakiru di ban pengat kata ka section kaba khandai joko poksu ak kabata kata ka dei baki long kidon bentalang in abatement bagi ong ten pareng baki don bentalang banyada yutu brio ubale ikini kam ate hadin ka jing keren ka basani bha bat SPCT ila ila aya kata ka assurance ni ila aya kata ka jingkular ringi ba nakaliang jiki pulit kila sim kya halor kani gebanta ho besi kala bandon ka lab sa khatu kisni ba pulit marmar kami oleh hati jaka Henry ya kabumenta kila dep summon YouTube brio kila dep ai kita kendon hapok so ai ba dikini kiwi beriru kiba kersan ba kiba persya iki pulit bakin wanra ya kata jing toket ka babiang halor kituru kamu kedma kila ai ba dikini kisni kandon ka statement ban record hapok kod ba tang hapok artiu ki ong in file no ka sheet kenang ba ka kod kala ban bishar ya uni brio bale klemakor ya kata ngila ya keren sani ba hapok ngong ba habang ya keren sepang kapok sukis kari kapok sukis kini kijingja ki badi cognizable offense but ki non billable offense kemutang suan ka FIR ki pulit kilala ban kem but ki kilala ban produce pokut kandi ke ka ba penlong ki pat bakin slam hadu arsni sautre kala file FIR santrik ki pale ki khot man kimi ban wan sign kata khot apo renja PS bat hadin kata pat hadu henry trek kinsawan siteng senya hadin bakaseng kala let kala tukular kala ai ka press briefing kisawan ki pul hatu kopor ni kili ba beli kadon ka jing ko te nakaliang jong SP la pinchai ba lese nomor ba kadika pok sukis moding ni outpost ki pala ban simi kani takadaw ki pa serenja te kadon ka communication gap ha pring juki henry kem ong pat ba lingba ka ni communication gap kan pentulot ya kes yang ba nakaliang jong idang page personally habadi bakadi benta bat ila batai ba ka chachit no hapo kini kindiat skin kindiat tayo banwan bat in partnership code bat kawai bangi ban ba uti bri hadu menta udang tri hapo ti ni ong iba udi bri undi shu ban tri hapo nigrems di ban weng no umado nomor kar ba udang don nigrems kamut udang la ban penkelai ki statement unang la ban penkelai ki evidence ki bodon persya jung ban keren ki kiwi pat ula ban intermediate kumuncong no ki da tin pareng kiwi pat ki nong tri ki bodon hantu te ka jingdon ko jung hanti kanang pentulot ya kan kes bangila dawa ba udi ban weng no mardori una po te jingtre ba ya kata ka ju in ya keren hapo habade ba kanigrams bat nakalian ju iru yang hot ya kata I kubur kata yang ba marsen cha chidi in pa weng no u kanang ba unumdon kan unu kata ka bor ba un penstu bakla ne un le ni ka man penja ki evidence habade ba kaniga kes pi ka pokso aki kala dei kelupa ka an ka ba Henry kidon pat ki kendon hantu ba ka jingle ka chu kingat ha ka tu kendon ka jingle jongti jung ka ngat ha ta kendon ba ula ban sha set hadu sansnem te kidon ki guideline jung supreme court ki ba ong ba da kini ki jing set ki ba di baduna newsnem dadon kam e ban kem heringi rungi ban ne katang yong ba kumnu bali bikam kem nu ka singi baningkong Henry menta bala don ka bala khot saman ba lawan te kapni ba kinumla asuban kem ringi ngidang ai ban bi kata ba dehi ban kem namaro menta tu bri unos di Rajasthan ku mengitip la sharis ni du phen no shaka jalal jong sing ni yo banewa te kadon ka resru ba la ba un escape ya kata ka jurisdiction jong ku tingya ban kita ki benta boro Henry ka shong ba hajing start jong ki pulen kumnu bakin toket kumnu bakin bishar bakin pha ya ka report ka babiang shapo ko nomor ba bunsing iba dadon community jingja ka jing toket ka tolot takadaw hapo dakila poi community shapo ko pat ka tolot no nomor ba kindon ki evidence ki babiang bat ka sunjor no bat kamyo kata ka jing bishar ka boh ka jing ni na ka jing kren mentan kalong kata ba nakaliang ki pulit kin state ya kane ka jing toket ka jongki kata ka beli beningkong kabaar kalong no ba ikitu kibri ki ba mi ban kersan uni bri bale ikini kam jaklia ikituro on pengat haki kendon jokaan
kabalai ba kin thep shu kin don ke ba kham e kat kum ka investigation jungki da ki glap kin thep shu kin don kham e ban pen saja lu kin ki boro bat ka basa kolong no ban weng yu na po nikrims bat banum sha yu ban tri nang ni shkhman Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya